ka Voice of the People Party Nongkrem constituency leng ba ka kerwa ka panpau ka jing sokia ka bakraw hadin bakalami ka jing bermember set na kaliang ka Hnlc yakin nong yalam ka VPP ka bakontop yo ba ardan ba sayo moj ubadeu MLA balaji dagi pait ba ka Nongkrem constituency. Haka Jingkren u Presiden ka VPP Nongkrem Circle leng ba u Presiden uba ke melimpada bat Secretary uba Riam ki penpau ba ka VPP Nongkrem constituency rengkat ki dekat ka parti ki penrem jor ya ka Jingkren khawpot ka Hnlc ban bethat jubor ka jing jog noyalam ka parti kamtam u Presiden ka VPP uba deiru u MLA blajet dau pai ba ka korwa kal ong balada jia ka basniu ya ka Hnlc kan amla ban shim ya ka jingkit kle Kandi ka Jingkren jongki kala Pynmong ka dok nut jongki babuan Balang baro bat ngidas kidas ngaukia hado kata-kata nakabanta ki nongyalam jong ka parti ki bala persyangkat bala ban penwandur ya ka sensyar kadar haka district council bat ka jela baro kawai. Kila penpauru bakim sim lapoi perkat bakum kini ki jing berngem kin mi nakaseng Hnlc ka bapen i bakamdan syuk ka jingkit kle nakabanta ka jait benriu. Kum kinong kersyan bat para bay trilang kila ong bakin yai duai nakabanta ba ardan basayo moj bat nakabanta ki weipat kinong ilam jong ka VPP bat nakabanta ka executive committee jong ka KHADC bakin yai ai ka jing syakri ka babhatam nakabanta ka jing mentoy jong kari bat ka jait benriu.